Timanta ngan record kini kuwi video ketika jurnal video mat ngan peni pi ki trade ki ba ngasem bene mat ningkong do mene kasngi nga trade lani ngara ta ko overnight position bangi khat namar menen ngai i ke market class ti sideways ang ni te hadin ngai i baka han stop loss lani ka turn liquidity per janmit te hadin kata ngai i ke close negative tingara overnight da kata ka short position lani ngasal ya ke market tenre mar sedang ke market menena kini ki benta kakiu wut sejorong uniu green candle te dian kata nga close no immediately aku tu trade ke bangara overnight haka loss te dian kata ke trade ke baar ngale aku no ngapet ya ke market ngai ba ka spike kensan te ngabe momentum lang nga jom na ini benta nga going long na gitu ki benta anda nga going long na gitu ki benta ngarang expect bahkan kios kan spike skendiat ngan book profit immediately nomor bang subaya momentum dan rejayu ka market kahap de gitu ki green candle atau de gitu ki red candle nga hit stop loss tianda hadin bangla hit stop loss nga shongkop nga claim trade shu nga up shwa tiadin kata jayu pada nga pej ka market ketu kat nepor andang lapej ngai i baka market kaile ban stable support te bunsi na baka market kaile ban stable support kumni kaile ban sakut support kumni te immediately no adien kata namar bangai i kasakut ai kini ki benta te abang apet uni candle baningkong udi green candle tigi retail bunsin mars ni i green candle tu ki abe momentum kilong kembalong amene ki abe momentum bro ngi guying long tengaru nga guying long ten ringang exit loss no mars hit stop loss nga exit nga close no aklem ho tingas nguto ki retail bunsin kin hope kin abe te hadin kata ngale kumno mars ni bak sakut ani nga change no nga short behind ke market na kitu ki benta te hadin bangla dep short ke market na kitu ki bentaru still ke market ka klem hap ka klem hon stop loss kumto te ngale kumno hang tu kesakut biang nga hit biang ik stop loss te lalong ka trade ke baningkong nga going long ru nga hit stop loss ka trade ke baaru nga short nga hit stop loss tika overnight position ba menen ro nga loss namar ba ko open flat nga claim running profit tika mo back to back lightly ki trade nga loss mena back to back pini i yang ni portfolio la da pipet kani ka arp sana jar pi ngara overnight menen nga loss kani ka normal tinga sim ya trade ke beningkong da kani ka arp sana jar 6% pau call option nga going long ka tur nga hit stop loss hadin kata nga sim biang da ketika arp sana jar put option MIS order nga sim no kenang banlat kelumar nga sim biang da katu nga short nga ngan han sapo tur nga hit stop loss hadin nga up biang chai nga pej bahai ke market hadin nga claim jump trade nga pej tho ba ngai i how new candle how tay green candle nga i huge aggressive buying order na poko order book ka speed ha ka spike aggressive buying bit market dengan si event tu plak ka dor ka push kensan hang tu nga sung tho ba ki dan ka tu ka ni ki institution dan kita ki big player ki ba move ya ka market dan ki ba expect ya ka market bakan ki si jorong ta ka ba ta daw ki buy aggressive ting mars ni ba buy aggressive maki ngaru nga instant hi immediately nga going long na ki area hadin mars ndap going long nga bot lang ni kita ki big player dan ki kita ki hit spot ting nga i ka market ka ki bi jai si jorong nga sabuk profit te kani ko bay ka prapu arjar saus pa si nga trade no da ka sensex salas nga book profit na kani
Tika ke ba pidai ban learn nang ne la de pidai ban sngutho nang ne ka long ba. Haba trade. PUE baka loss. PUE baka market kamilong. Dan haba bo stop loss. Priang bet. The moment you loss, priang bet, cut your loss as soon as possible. Cut baka dang red. Pimday ban hook, pimday ban up, pimday ban modify yik stop loss. I bet mat head mat dep shato nai benot. What you up jingkerman, what you kmi lenti bakan one pie. Close bet, haba loss. Pimday ban benot. As soon as possible they ban cut your loss. Hakapor baka dang red. But lightly nga loss, tambah ki loss jong haki berit. Ngam benut wala dang loss bun sian ru ndri ki berit ngak kill bet. Dan rai haba yo krai trade pat kawai. Right ya ka. But nya ko mene coverlet but loss and up with good profit. Pimdei ban tiang. Ba pin right ya ka trade. Haba piyo ka right trade. Ni sa ong ba let the winner runs and cut the losses as soon as possible. Cut the loser as soon as possible. Tambah wala kataru pimdei pat banong ba pinlong too much greed pide ban sngutho hangnu ka limit ba pin exit hanga hi ka main point ka banan kam hangne kalong ba you should know when to exit. You should know when to exit. Kata ka di ka main point ka balong very important. And the majority of the retail lani kini beginners trader kipet kumno bangin entry lani ki strategy iyo katu kata kalong very wrong ba. Tetangita kubli sebut.